Banai mensim ya ka khasi auto society halor ka jingdawa jongka ban penrung no ya ka tin khasi ha ka kernit ka bapra jokriti trekam jongkari India ki kanhun jong jaj ban reu hne ka sngi krami syakmat bat wa i ki plakat ha keleng saudong kenong ba shilong ban dawa nak sorkar pedeng ban penrung no ya ka tin khasi hapo ka kernit ka bapra jongkariti trekam jongkari India na kaliang ka khasi auto society kala penlong ya ka national seminar hanong ba Delhi ha ka ba kilas dang hnen ka sngi ka arp khandai tarek bat manta ka sngi ru kila penlong ya ka jinge khi bandawa nak sarkar India ban itu no ya ka tin khasi hapo ka khrnet ka bapra jongkariti trekam jongkari ban ai mensim ya ka khasi auto society ki kenhun hanong ba shilong ru kila lejwa de ki plakat bat harangkat ki jingtho ki babun ban kentu ya sarkar India ban itu no ya ka tin khasi bat kumjuru ban ai mensim ya ka khasi auto society ba kanang treshitam khnang ba kani ki jingdawa jungki kan urlong